Kajing ya keren, ya ki mat ki bakta, ya ke imlang salang, bat kajat penrio. Markhmat, bat kiri ukmat. Diperlok mentah kajian mit hakani ke program jungi Markhmat bat kiri ukmat. Inun hangni inom ikmat jongka Nongkrem Constituency syaki yang terbartawan ke jalai ba Lambor Malngiang. Ba ngi pidang subai pi syaki program jungi. De kendiat syur bangin ya poi syaki bentak bedai ba kasanyi masima. Nasi ki ba kipubun kla itu pi. Hendai kimpat tepat ke ikis nangno kasnong tanda jepi hangno lakai pi hangno pi he pisan bat hangno pi pendap ke jing pulih jepi nadu pidang le skol hadu pindah he. Habening kong ngaso ban pau ya ke jing ai khublai ya kane ke bangi yo yang ni kalat banya kandu lang bat fi kumne kalong ge basuna chibun kane ke janmet ya ke bangi yo banya asia khandit ya ki jing yanti ki chonga syabangan poi sipo kane ka lenti banyak simbanta apa ka san himasima ka snong try kidi na po maulong na po war ka bah po ka sila constituency batla kaya nga po Shillong yaga ba ngila helasan po so Shillong but ngalayo yung puli katukan ni por po Shillong ngari nga simno ikaray bangan dinyo shabar tekamot na du class 7 adon siya po Pune po Spicer Memorial School kadetat ka college tinga continue ya ka higher studies nga po Pune dinang tu nga sa pursue yang sisu ya ka jing puli nga siya po higher studies siya po Bangalore tinga graduate na po Bangalore University ti ka jingya nanti ka jonga kalong ba sutnat sibon ba KK bro kani ka jing poi jonga shani ka benta kalong ka jing penya ba start jong blai try kan rat ng botong tao ti kita gidi benta gi bang shwa ban siya bat fi ti henry nadu bang adon siya po ka konsusi ka bang Markhmat nga la simildi ba long kumu weniki trash nong jong ka konsusi na marbang la don tay numno la don ya ka ar nadu u khat khandai spa khandai phu khandai adon ke je dei ba ki pai ba sete ka jing ya dei jonga sete ka long ba phi dei ta ka daw so ba ki ne bro ki de ki jing penya ki ba blai try kan rat ula thumu la ne ula ibet na marangi ki brio ngimtep kay ka benta ka banga ngadang mudur bangan dang ya sisu bangan don banwat iki kam bantri hapo ki company tenre pusing appointment sa kani ka benta banlong kumu nong Markhmat kawai ka long ba ngam simpoi prakhat namar ba nga su jia kalong kum ka accident ya ka banga yo bandet ningkong hakoi ka sinong kabalit ba hang po kapatid po ka Nongkrem Constituency kata ka sinong gikot kadi ka sinong umsaw katon hapo area milim kaba habya lamba na po pamlakray ti hapangalit hatakoy ka janmiet nga sulit kay gumto bot taway u parlok ti ilam kay hatakoy kalong yeng kapag adon tang kumsi para tinga kali ki ngong pia puli pia leyu pia leit puli na phim leit puli shu ti tai hemmen bla kham he yung ngi khlem leit puli shu na marba ngimdan kimem no kapashu tenga haban bela na bantaban pendap ya ke jing kam jong kini ki para ki don kumbalai ngot songot te kadon ke jing kta jonga hangta ngampoi prakhat na marba bunsin nga imbet chapo dekhar nga imbet chapo ki jaka ki ba ki city ki bahe ngamudur ba hapori lajong ki bit ki biang ki breu ki pahu ki pai tenrei andang alet chapo ki sinong ki ba kham kendong ngai teman ya kata kajing jia ka ba ipensngo itai khon samla but andang ali pai nga shusngap
ngami nang ta pat nga prakhat ngong lada katu kalong yeng kablang dei banyo ya gaching puli puthi nakadaw bagim dan syok kimi pa kiladu ya gaching puli puthi the men step ngale gumno idon ni pisa ibang panlang baki ai pokat mani na yang te tu nga don chaban pun sin ngam da kham pandut phut te dagata hi ka pisa ka bang kan show ngapan thit copy ngapan thit ki kot ki slide ki ngale hi pat chak takshno ngong phikin mau ne menga bangwan ka tu kamit kyong ho ngi kan mau tong sim gni ki kot kheli school biang lei puli biang te ki kandet kyong phion ai balingi kumne ngong em kamsha kaman sim janga ngong sim kani sedang biang ki school kheli siu ya kani ka by school tikata ka longying baro shpara ki yo banyali school biang tikata ka lenti ka bala pensawa sharum sheneng banga sulit tang dita ni sia kamdon ka no jing thumu ban ong bandon banta po ka line janga politics tikita di banta gi ba kapoy nga bangan saya ban sa ithu igi brio ban isang poy si gi banta janga constituency ka ba yar te tang kata hi te nga sim kani gade ga jing pinya bastat ya banong ba belu la banta ingi gi brio la ka jong ga jing banta la banta hagan laga jong ngingim tep ngingi thu ngani satu ka line ten rai beli bastat upha yang asani ka denti te sotonat bagadan ka confidence na preng jong gibre what happening jong ka jing bom dan chu jong hapo ka feel jong ka politics sipor ten rai ki breu ki yoi ki kam ki banga singa persang banle te ka ki abiang ito ka confidence bangan poi biang kumni ban beteng ye ka kam Shua bapin join politics ki egi kam ki ba let's say plus dang ban paikman hagji im jupi ningkong hi ka sulong bait ba kalentia jonga kalong ban jingthu jonga kalong ban kumno bangan support daldi hadin ba adep yaga jingpuli ang layo kawai ka appointment ka ba phala kalong ba hagasi bang sim ba ong bangan rung sipo ka feel jong ka politics kawan na po koi ka company na po Larsen and Toubro L&T kadon hiya po puni ting apply kita ti kapoy ka call letter ban ka joining letter ba subah ba pin wano ban join apo koi ni company L&T company ti hadin jong ka jing yui jong kita jing ja po karila jong te nga simi kana ong i may bangam trele join kila dom yang nomor ba ni yung jungi mdon mano badon hapo ka line jong ka politics te ipa di bakit i kamublay te imay di ba di jan te ngiem kita kasi ngiem gablong simple te yung nga katning ila kasyan ipi te pin bali pin numlet kilit ngong em te kamsya yang te kawai ka bang sutnat nga ko ban thu ipi hat shua bangan poi sakani ka benta te nga kan mau sa ka kantien ka ba i pa ba pli wadu imdan shu pa kani sa pathai ibu yang ko igin kali yung phikwa ban le sakani kam na ka igadaw but haba village ni ka kam ngi na yeng yem da sutnat te nga ko ba phin juba ba bale village ni ka kam but alada village ni ka kam lasha da phijab kai phin le te ka juba jonga ka long tang kawai kalong bangan ket ya ki long yeng ki ba kham jinjar te kami ka kantin la phin long ubrio uban dan hakanti ka ba ki breu kin kano ba khon jonga di breu ba bam sap ne phin long ubrio was jinsru ka man siam ban no sinyang siki badung kami ka jinrap te ka juba jonga ka long ngan palai iladi na kata ka bam sap andre kumba phipla hikai ingi ki khon ngan buat yang nuksa jong phi ka ba namari pa jong iru ilong woi na ki breu ba jera ba ki baduk ki jan jong i ki kot ki ba ipong ki ba takat ni por i ba ki wan ki breu ki prabangat hiyang ki wan daga kejat yong yang an ipin juti
Tinggi kata ka rekom long rekoman ka jing ipai lah hikai. Te so boleh ibet yang abangan buat kita nuksan or ba syakri kam boleh. Te ngong ba kaniru ka banga shimti mga kalong ba kaktian ka ong ka jing syakri proprio ka jing syakri boleh. Te kata ka lenti ya ka jonga. Nungut para pira. Ngidon nyungut sipara te arngut lakhano gihman. Te mtang isa sangut I Mei dangdon I la sedang no hi kereta bepli. Te kata diga lenti ya ka jonga hapo kanega lenti. Te kawai ka ba nga syukwa aban pensengo jumpi kalong ba nadu bang job. Ka contribution jonga kalong bet ba kali bet syaki paj ba. But kapan kan mau ye bepli ki paj ba ye ka ba nga ngale ka nga job ka first election how arhajar lai tengah kan mau ki ong ba phia khun bat urat ba kan mau to ko por banga ya lenti ba ngam jukulat ba wong way na preng ki menteri ki badan hapo ka government ha to ko por to oinga wong phi komno phino ban shimti ye kani ka kam no ba ka kata jong phi phidang long kat ne te phi le bat ki jayan suda ki reu Markhmat ki bakhan bor ba ki di ki reu kran gopli te ngangong anlet chakmat namar ba ngai ba ki paj ba ki oinga ya chakmat ngendon bat phi ka bakham komik kalong ba don ni wegi nong Lambor ba habang alay kata kayin jong yung uniu khna ma piwan yalam uniu khna uba karumal tang bunyat ejmut umpat nang bah piwan yalam ni piwan man uniu nyele nei ti tai rong ba yung ya we na kiri rong ba uba apaw nam ba ita bo please lab ya bom ko dor blay ba iki molong ha jang mausa ti uniu dang khlung palat mulong uniu nyele uniu ladu security ba ita belam nga kan ma mo iruim dan syo tadi liet Markhmat susngi te po bibat como PWD minister but bakek ilong como chief minister habang alit hakta kayeng jong nga khnyu namar ba ngam pajurung hapo kayeng jong menteri rang ba pangam paji kalong kumno kayeng menteri rang ba te ngalit ngam tre rung yong rung bet ngan ong ipi ba ban I ticket ba ipi naka UDP mo to por ya mem nu khuna arit uba mun hab hikai shwa balai pipi riu rang ba pi wan yalam minu khuna arit te nga mi no nang ta ti bo pli wang to philam no nga te nga te nganya la kaya bigi paj ba ki kwa nga nganya chkhmat te nganya te na poi ke jele ki paj ba da jing shania ka chungki bagi tep ya ke yang kasem ka jungi yang ba pi di khuan jong ba pli ipa baro ki thu kim ba di kirenja te kadon ke jing shania jungki ki ong ba ukpa hikai welam kum tu pani nuksa ba ngai skam bo nu khun un bot yang nuksa jong pa te nga yo ya ka jing job te kata diga arhajar lai pile na ka khnam ngai le na ka khnam ringkat bai ba pol ngai job kum tu te ka ba kham komik kalong ba dalet hapo ka tu ka bai ka party ru kyong mu ni khunaret dale hang tur kyong mu ni du khunaret buat pensilor ni kam nor ba yo omen saw Tendrai ke ba sutnat hak por bang Asia kandu halinti apol tu por tu yang inga te yang phimu banyele ya kan ka election ngong hoi ti yang to try ngin pet kumno philong ngin particular phi ka ticket tendrai ngin pet kumno ka response gi breo to organize phi ka meeting to habor organize ka program ki don ki rong ba suda ki bla long kum ki pa jonga ki men ki rong ba suda ki long kami ki bla shimenga kum khon te kata ka pelong ba UI ya kata ka lentia yang are kat ni fidan kinong yalam tengin poi pakhat yang to ya ka ticket ngina shapi te kata di goi ka ba ngi job ar kadi ka first election jong ka khnam ro barang shna form kadi ka first election jong ka khnam but so tanat sibun kadang ya gipor kum dong nang yo experience o kala bandon kani ka jing duna hang ning tai kum
samla mo jing trikam ngimla abiang namar ba teng kapen kampat bet bahak lain tengi yono ka jing syarem gum to te kadi kasin ka ba ningkong ladang bakla mga wanyele ya kamli na po Nongkrem Constituency ba unyo bet ya ka jing job claim the contest wa ya ka MDC te direct ya ka MLA election te kadi kasin ka ba ningkong matray po ka history jong ka Nongkrem Constituency ladang bakla mga te layat kapon te nri nga siya rem no gum to te bang siya rem kamot ngamshim syong that ki breu ki laai ka tu ka jing syania te ngong kani ka di ka jele ka di bandon ka rem ba ka di bandon ka jong te nri ngim dei ban ong bang i surrender te nri ngaya bi syakmat ban syakri mana mga kanmao ka jing ya jong syakmat kalong bang ala deb ban ai ka commitment ka ba scam apo ka yang ka sem ai ka commitment ka ba scam ya ki supporters ki jonga balalong kumno ladang job ngarem nganyai don ren ka bat phi tikamut kata service jonga ho chibun ngamla shu banyarap namar bangla sha rem no tenrei ka contribution namanta ki longying ki ba janjar ki badon hapo ki hospital thiapang ki badon hapteng jong ki jinge kumta tater bat ka bang so sarong ilade mani thui phi baudon wei khuna na po kasnong urmasiujo yagba ki kikme ki pa kilapan pep school no yu tenrei ka basnat ni thui phi kalong ba udu khuna ba start but one khpa changa one baniam wong so baha ba phin kashan na mune no kwa ban betangi ka jing puli tengo tongan kashan ba hadin bangarem ru nga kashan ba yu bang sutnat ni thui phi mentaw la de graduate to khna tikita di gilanti ki papan hun ya kam sim jonga wat la ngam dan shu ka bor ngai ngayai trai ban ngayai le but ka commitment ka banga khlei si pajba kamot ka uso ki ba uni shim la ino kam ka jingkhang ka pli ngam ta jung ki long yeng long sem ki bon ban wat yanga ki pajba jong ka Nongkrem Constituency da barbuang ju sno hakhana pateng ba kimju jer arsian yu ju bre man khsnem te ka jingrem ju fi haw arajar phra trai pishim bakadon kum kata ka jing prakhat ki ong gumta ho ka history ru ka repeat gumta hi yigini ki por ki bali no ba si se no bla sha defeat ba sharem gumot ban one pai ka long ka be hadu ta te kanipat ru kla dei sa koi pat ka history ka bang asna ngawan banile ningkong man shwa kum mali nga job bed ngaile KMDC arja sauru ki ai ka jing job aja phra kam tu nga sha rem no akamle arja khandai nga job yang yaka MDC te kum tu arja khalai biang rem no yaka MLA khatsauru nga rem no yaka MDC te henrei nga yai be chakmat hanga ngambu yaka ta ka jingong jong ki longshwa man shwa ki rutemen ki ba la ya lamba jong ka ni ka constituency ki ri urang ba ki ong ba jidon bon phai asin te ngapat ngong nganya bi chakmat namar bang adon bi ketu ka confidence na ki pajba nong kashan jonga ba kini hi gide gi ban kiyo kini hi gi ban kashan bat ki ban ay nga ka support te de halo kata ka nong rem ka ba ngam shimdon ka jing atatin ong ba ladang dang dei ban ay ka jing shakri kamot ngin dang yo ba hi ka jing job ya kai ka service ka bang ay te khandit ngai shukwa bani tho ipi ba nadu banga sha rem no ha u arhajar khatlai khatsaw kala poi ka position jonga ka ba sitam ba hadu kata bangan kashan biang pat igi pajba namar kamdei ka basuk ba pisha defeat ya ka 2008 pisha defeat biang ha ka 2013 kamdei ka basuk tenrei nga struggle ha gitu gipor but ngam shim ya kandu shu gi pajba la kumnu imat la asnam katuka jing ka touch jonga gi pajba kamot tang da ka phone ngapoi shiki jaka ki bajanga na po shilong kumba mduna shu ka bangan hab ya lenti kum tu lakumno no prakanta bangan poi shathi shapo nongjari ngalit banwat igi kam bangan kashan iladi ban trei sitam tenga sa bi che tu ki khlau ki batap ya imbat tu ki parlok situ pesang ban ya trei kam tenga tang shuan chani
kila poi kisithi kat totally pat habang apet kisithi bagi tho de kijing sudah temut itu jing yo jangai barit ibangawan ban kan show ban pendap hayeng habang apet kita kisithi jing tho kam sim janga kam sha ngarai ngong ngan ai ngan leino nak sispa ngan pelino shani sanpho ngan bat no sanpho tikumta shikumta kamut kaya siai kumta te wala kemia kendu anrei ka jing irap jonga pat ka ngapasang banle yiki banyarap te kata kalong kalanti ka ba kawan pat kani ka by election how new resign no u former mali badan resign no gumto nagakam MDC te kadon ka jing penbor jung ki breu ki ong yanga ba phidei ban ya shakmat banyele yaka by election MDC tinga ong iki ngong ba kan sitom yanga lada phiong ba katam kalalong kabala jan yaka emli ti phikwa yanga bangan job kamut kandei ka jingkit jonga ka ba kham double show ka jingkhia ti ailat yanga bangan pendep shoki kambasa ngandon bat phi yale ma phi ka yajet ma phi yu no ba phi ko banjet em kim pa ba kim tre kyong em ngi kwa hi ba phin chim rai ma phi nu ngin le kisan te hak do ko kan ma bu pli la shuklat mo da ba buram iba liet ba just shala ba pli te la ye trace tom to ko por te la ong iki nong kisan jonga ong to mi don kam yu ni ro rong ba bau net Markhmat na Nongkrem Constituency poka address council tingila ya try kumto ila job te hadin bi job kumto tingi lasut nat la yo jing job ten re ki pajba ki ong nga ki ong ba bon ki obang ba phila bakla ba phim shimile hi menta mo phi philakut te ong kampe namar ba kasyong ha ga jide jonga bi pajba kamjudon ka jingkut ha kalanti jong nong ilam kamjukut dalangi job ngiram ngi de bikinong yalam tekan mau bat ya kata katin tingong iki ba nganya chakmat ya ka emeli kyong te le isitom how aja khapra ngong to kata la phiong ba phi ba isitom e ngan let mga sikini ki pajba ngan kali la ki dang ibet nem yang bangan yale ten re masan mi ki pajba kyong philami biang ngalami tekum ta ka hak jing le kamot ki ai sai kita ka jingjam but hadu menta kadang beteng akan di last election menyokon piyang kum independent phi labun ki seng ki ba pensengau ki ba pasang ban tua jimut ulong kum no ten rai bun ki seng patru kim approach nga nomar ba kajele kyong ba ngangam pau kateng de ta bam pau kateng de kamut monuban mut ple nei ka tu tiket te subunu ni kan kanu ka party mo wa tiket ki ko bi wa job kisang iklam don jingkarman ni fi don jingkarman kai kalong bait ba uni wala de ja kateng uni wala de sharem hapo madan kami bait ka kami bait ka sur ba arngut kinong ikhun kum Nongkrem yele u sitting amali but u CM jong ka KCDC para sitting MLA, sitting MDC, CM. Tengah tu bukan long issue tu. Tenrei, ayo play ba, kipat ba kim sim la yang kamut katu kajing ya dei jonga bat ki nadu banga lej hang tei bat hadu menta. Katu kajing ya dei jongi kalong intact. Te dei halo jong kita ki lenti ya jonga ngai I ba katei ke constituency ki break yung ngai ke constituency ka ba hadu kata. Bang kan mau I pli liat ba bring ba I challenge hapo kadon ka jiakren ba pli ba robot khasiang but iba shila ko por bakia don ka debate ka bala khlut ba to debate hapo assembly ti yang ba robot yung an one na po Nongkrem ban khun pasya iba salah tu por mo ti yong ba bring kino ki pollution ki bakwa ban bakin long ki babit
khilit chua na po Smith late tengah kena Nongkrem Constituency nadapi ko ban yui siya ba pidi bobit khilit yale nang tay ti kita ki penrung karung hapo ka jingmut jikhat jonga te ngakan mau gitu jik bikiran ni ba bibilan do ngi de uriu thmai tip kan long kum no ten rai kawai ka bang asnat kalong ba sisin ba kibreo hakatay ka konsi kil ai ga jing shania kabamot kaskem ka to ga jing ya din ti ga jong phi kan namar balai kalong ba phila touch ye ki grassroot phidon banta bat ki grassroot phidon ringkat bat ki bophe ki kan hon bat kawai ka bang ko bani thui phi kalong ba ki pe la ubre ude ba bat ne me ka kular la ubre ude ne mu ba kloi ban ya senyang ha kapor ka ba ki gidon kam de ka pisa hangte hapo ka Nongkrem konsi yo ki suthu bakla kam de ka pisa ka ba la ban Punjab election don kam jiwa ya ka jing shania ajung ki breu ka kam ka pipitrai kata ka de ka ba ki breu ki ai sa ka to ka jing shania bat bunsin ki wanra ya ka jing job itu breu te kata de galanti ka ba nga shem hapo kalanti ya ki jonga try ko monomik mat na Shaka District Council ki ki ba le se kita ki jing mentor ki ba rai pa ba la kam de na kam ta ka rai ka par nama ka District Council kam de ka institution ka ba ngila men expect ye ka ki kam ban rai ho pi men hakani ka ar khathandai ngala mut banum ya shimbanta shu hapo ka limpung jong ka election sipo ka District Council te hanrei habanga pej perman ya karukom long jong ki nong ya contest te ngong ka isitam hadu kata ta namar ba amdan shu gitu giba hamlong experience ngakran ya ka konstitusi la jong ngamkran ya giwe habanga pej ya karukom long rokoman jong ki pajba ki oinga MP haban yale te ngong pej ngala job kum amali kalabyang nga bon secretary phi kum amali Ailan oy nga ro bangan jet yaki mo habang yadon la kajong kan hon tingi haban yepen mi ulu jong candidate tenra in the poi ha kasi ka ba kaya ka ba khadu nga khalam ni campaign ngampat campaign hero urban election nga khot ngom bangin ya select no i candidate upaj ba hang taw yenglot wong em phidang haban ni chomo phi are ta kam te nga ten le shukum no namar ka kam ban shakri pajba kamut ngi haban sim ya kasujung pajba ru namar ngamla ban ong ban sim be karai hanga bat ka tukan ingut ring haban sim be ya ka views jong ki bobon balang kai ki ba ki pensengo tede hello jong kata ka ba ki pensengo nga ba phide ban let tengo pej phiong ban let tong an let yo phiong yo anwara sibun ka khung te kam dei kata kyo em ngidon kam ba phinnet ban yada namar ngi sibun ki ba phale ko MDC ha to ka por ka ba phi job hawaja khandai bangia debate yaka village administration bill ngilaya move ngilaya oppose bakidon ki kandon ki pamyahap namar hangtu klawan ra ka division hapadeng ka jing sensya khada ra pogisinong githaw tenga wanra da ka motion hapo ka house namta kumno banya debate bat ban weng katukan ki clause ki badan hapo ka village administration bill Tikita ki ba one ki Rio Markhmat ki ong em ngidon kam ya phi pinlet shwa menta to yak ba shidien nginum yakren to yamenta te subha pinlet ti kawai ka ba nga shukwa ban pensngo yu phi kalong ba hadin ba nga shajit biang ko mu MDC ti ngalalet chapo this council but ngi shibun ki bangin haban ya long kawai ban wanra ya jingetali Bat ngi ba sibun ki benta ki ba ngi habban wanra ya ka clarification bonsin ngi kwa ban wanra ki don kini ki clan ki ba ngi ila isakhay manakani ngadang res sa po ka house ngong ba kilami kita ki scheduled tribe hapo kathup jong ka list jong ka Meghalaya ba mansyang I gadon ko ba laifusan menta klami hadu sanpusan tali ki tribe ki bayo ya kani ka facilities But ngin kan mau hatang kawai kalong ba mangi
kum ki khasi kyo ingi ki ST kamut ngikut hang ni hapo jalal jong baladang ilej hapo Assam yangi kim ithu kum ki ST the village hapo Nagaland kim ong yangi bagi ki ST the fikren wat ya ka Mizoram yangi kim ong ba phidi ki ST handrai ki nepat ki wipat ki jepenri ki badan shushim kulum mo nigi wi ki nigi jala ki bejan haba ki wan hang ni ki yo ya ka status ST tikini gidi ki ba ngi jingai ka ban wanra ya ga jingma ban hap kumno ban control tingala ai ki jing tho sho CM bala kumno phidi ban khot ya ka special meeting ha ba kumno ngenyo ban ya thir ha ka bidei bat kini ki banta kabaar kalong ba ngi ya kani ka scheduled tribe la issue lamba jong ka district administration phi kaya ka contradict but ka rules ka panya na po ka state government but ki rules ki ba ki frame hapo ka district council ti kaya takhu habay ka takhu ngin le kamno ngi haban panbay kumba chukran no manta brush ka tangi don ka labor department hapo district council ti manta ka labor ngim la issue namar kila don tu ki rules ki norms ki bawanra lamba jong ka central government central norms ki ong ba ka labor ka tiban don bet but ka state government Timanta ka bang issue I khandit ka long ba ngiyo ban check khandit ya ka habde bat ka trading by non tribals tinray hangniru ngai ba ka ba iting ka long ba dada phipet what chapo ki khap nong kandong hakini ki coal bell khamtam ka banga ngalakren barbor ba sobha ban control ka issue ya ki trading license khamtam hakpo kini ki jaka khai ki bade ban khai shabar India kum shaba Bangladesh lada village tang hapo shalang ngaken choi kani ka bel ka jan bat ka Assam hangtu phini I bon tali ki dukan de jong ki bajala la shong de ki brejongi phinda pej hapo nong halam de pej hapo umsur ka jan bat ka nongjri kawan ka umsur kawan ka nong halam dangi pej hapo umsur ngadang community bangan yu I ki breu jong ba ki kamai ke ji ndai nga I man de ki breu ki banabar ki pli ya ki dukan spare parts ki pli kumta terter tikani kawan ra sisya ya ki jing ka ba hadu ka tabat kabul pai ka threat nam ta je bin reu tedei ya kita ki banta ki ba nga sakwa bani sim banta hapo ka district council ban penthmai ban ya remodify ban wanra ya ki an ki ban kham perking namar ba phi sotho shai habang yong bang yelet hapo district council kamdei ke jakai kamai ka district council ka dei ka ying ka state ka banyada na manta kari bagajai banreu hapo under the sixth schedule ka ba mungi teblot baro ti kita ki banta ki ba phe ki bang kwa ban highlights hapo hagani ka por hagajing yo banya slok bat phi manta ba phi bat ko chairman jong ka Meghalaya State Planning Board ngitep ba kani ka board ka bakongsan ma hak jala junu ru marba de da ka jing ajing mot da ka recommendation jong ni ka board ba ka sarkar ka sala ban kam panjanai kini kam panrai ke kita ki bentai ba piso ba kongsan hakani ka jok ba manta phi bro shgato ngilai prasang ban pet ya ka all round development banwanra ya ke infrastructure ngikren ya kumno bangin east ya ka traffic congestion ngiladon ka inspection what kum ya kaniga Barrick Point PWD complex kato ba larim ba ngilaya ay jumot bala kumno banwanra shushu ya kaniga ya ki link road ki badon hapo gajala ban panbaha ya ka health sector ban wanra shushu ban panyajan ya ki office trikam sarkar bat ki pajba ban wanra ya ki panklan kum ya ki block office hapo kithan nong kandong ban pensuk ya ki breu ban wanra ka jajan bakin sotrai ba kadang ka sarkar ka papet nam tajung ki te ngila persang ngila ya kato kanipor nrai nginyekren hangni ka funding pattern kamut ngisi tamba namar ba nadu baka don kani ka NGT ban kamut ka
financial position jong ka state kelas ni hodu kata ka revenue kala down ngem na shu ban generate revenue ti kombo julong bro shikata kabangiyo hagtu ki por kat badang ya kini ka jing khayi do yung ngi ba ka revenue collection ka poi hadu komba khnai spa but happening khnai spa but 6,000 crore annually tinadu bakawan kani ka impose ka ban daga NGT ngi ba ka revenue collection menta ka here what yakas 50% menta ka pois tang lais pa atam klai fe hadu kumba nyo praspa crore ka banging ido ngi haban ti yakas jing khang jong ka central government bakan I support si ingi tenrei kawai ka bang askwa ban pensno honi ka por ka long ba ngilas dang banya ka state planning board kadai kawai ka jabing nagmanta kajala jungi bro kawai tingila propose balakum numno ban panbaha yaki hospital health sector ko mga akren numane tenrei kawan kani ka pandemic kabala pen jinja jimut kabala pen sosat ya baro kabala bu hapo gajingma ya ka jala jungi ya ka re India but ya ka prathai hi bro kawai te menta hi kaba ngi ngidang yakren hi ngi kaba nga ngadang ong ba lakum no ya menta shipor sobha bangin concentrate hagi benta kiba ka baningkong kalong namta ka health sector kata de ka top priority kabaar ban pentikna ba kadawai deshin kabiyang bagin poi sa po ki PAC but ki CAC but si dispensary but kabam kadiban pahu namanta kajala ka jungi tiya mantahi nga so ba kini lightly gidi gibuton kamtam namanta kajala jungi bangin hap bante lakam ban pentikna ba kakot kakya shwa kadi ba kongsan nginyakren hangni kapor ya ka developmental program nga so ba kalong ba adu takta ban ngi kani ka jinglong jingman hapo jala jungi kani ka kala nang surplus ki cases kala nang isakhay kadang mi gisngi ti jala jungi budget kat ni tingin hap banlong ki bakloy data kadaw manin ngidang don meeting ya ba ngilay sim karay ba ki amali kin hap ban coordinate kin de ki chairman jong kitu ki covid committee ki badon hapo ki constituency namta kani ka pandemic hi te ngait scam ba ublay unrim sumar namta ga jala ga jungi nga tipshay ba dang buon ba kilong yeng ki ba duai step but made ba ublay nya da namta kani ka ribi e jungi ita hi dei bentah bang shkwa un peso ipet menta ba ka power department ro kadai gawai ka ba struggle ban pembit pembiang ka boarding electric kai ba ka planning board kadan ban le trial ni berta ban recommend ni ka government to phi man hagani khandiat tayo ladon ka meeting hagaba ngilaya share hagabai dei khamtam bat kani ka power failure balai ba kadon ka power failure kamat kadon ka defect but habadon ka defect in haban rectify kita ki defect ti laong yangi ba katkum ka report la batay kila batha kila pani ka report ba ladam ngimyo ban shim ya ka loan na kanuno ka financial institution ka power department kadon hakalanti jong kajing tua ti ngashukwa ban pensngo hangni ba nakaliang kajonga ngilawan ban pet ya ka leska project ngilawan ban jengo ya ka jinglong jingman jongka ti ngadang suggest ba balay bangim introduce khamtam kumkini gi jaka ki ba jor bha ka nikal air nginumla shu ban depend menta ban ong ba power ka fiel bali ka fiel ngihap ban wat yigilanti ba khamtam kum ki windmill try pite ba ki windmill pi ka windmill ka ba menta kidang ya chakmat hangte hapo ngambakla hapo jongsha ngadang mut ban salit ban pet ya to ka windmill ka ba kidang persang kidang le experiment mentai ka ba hadu kanu kanla ban generate electricity na to ka windmill ka bagile menta
kadai jong organization te kaba ki head di organization ti ki kwa nga bangan len te nga ong kaladi ka por ngi bangin hap ban focus ru namar bangi i ba hapo ka jala jungi ngi buon kini ki lom ki them ki baitanat kal air ka khlan ba la phipet nuksa khandet ka the hapo so yong sorry hapo lang yong the village hapo mosnram kadon siteng jong tu ka maslat yu tu riat lang yong udon wo sahab uban po Germany uba bu itu gas house sang tu tengah let banrung tengah orang nang nu phi kini ki sinong menchuang i ba kim don light kim yo light chu phile gum nu wong I manage to support all these villages through my windmill kidon kumba sanpon ro pho yin kila yo light daga bau lamba jaga windmill kamut kalinti kadon phi namal ngi hab banwat kala kanti ka new technology Nangimla asyu ban syong bait bangin shania haka hapo ka power department namar ba kiong banwanra igi jentra ban sna ki dam handai philaji hi ba haka notally ki project la kibala cancel ki agreement ba kimla ban penya sakman tikani kalong ka penut phut ya ka pisa jong pai ba but kawai ka banga simkhia manta kalong kani ka jing kiu palat kani ka bill light kalakiu palat Nadu ba kawan kani ka lockdown ngai ba ka jing kiu jung ka bilai khamtam hapo ki than na kandong ngakren ya ka bang i hapo konsusi jonga udon meter rida usyong na kawig dukan umnet chatu utho na po dukan cha don ki po 1,000 ka pa barabor men syong padan lockdown kiong isiu khnai spa matamasan po lockdown kiong hapsiu 1,000 tebut ka don na em ka defect ka ba sakay hang ta Today na magatang ang ba nginhap ban pentik na ba yakini kilub holes nginhap ban penbet. Ita hi bantaya manta. Akaparo pi job yak election manakane nakalang ka UDP nga try kala khot pi ban join kum associate member. Kay kalong kadaw kampul ba pimtre ban join. But balay pi choose pi jet yak side ban dan haka ruling mde opposition. Pi kalong kumne mo. Kabaningkong hi kalong ba ngasko ban phai khinde itu bi phiong phi mene ba ka longum to ba ngaile kom independent nga job kom independent tibat kaniru kumon chuban pi kladis sakoi pat ka record hapon nongkrem konstitusi ba independent ningkong du kadi menta kasin mga job mo tembot pachudan mot ka konstitusi jong ite kadi bet ka konstitusi ka ba kisyong bet ba kadi ka Konstitusi jong ki parti rulum. Pipet ya kamakun raw, kiong parti rulum, nongkrem parti rulum. Tiyan rin yang aru kisim kumu rulum, kaya namar mga ila independente. Tiyan ni di rulum ba, yadan pat ngi. UDP ro kadi sang rulum. Okay, UDP ro sang rulum. Okay, dahil kata. Tiyan rin pi, ladang nga ong ban led ban ya associate bat ka UDP menta. Kasulong may tangha ka jing ikaren. Bangan ong hi bangan ay daga lata ban ong mga dayu ngala associate bat ka UDP kamot ngala ban siya disqualify. Tingam ngamong iki bangam tare, ngamong iki parti ba phe bangam tare. Handai ngakwa ba yamanta kum u establishment. Kajingdon jonga hapo ka government kamot ba ngai ba kadon ka opportunity yanga ban wanra yaga change hapo ka constituency. Kabaningkong kalong ba haki neki port ki balet kamot ka developmental infrastructure kaduna ngamben ngam kano ino kalat ko ngan subu nuksai phi menta ba arpos nem kaum kimyo ba habang alet hapo ka election campaign jonga ngong donbok bangan job ngatang si job kakamram jonga kalong bangan penpoy no yaglay ko kabatarkhong na paning kibatarkhong kabam jiom pi tingan chong opposition yakai ka commitment jonga kabangalay kalafil tada banga don hapo ka government ba nga sutu siyai ba pi hangnis koi kabam komik ta kalami simi history chairman state planning board ngan sai pinkan ma ba Kidi seniors jong ki political parties ki bahe
Pendakin gila bat di giba. Mo ya kuman shelap no bupri lihat pisang ma esimarak gila bat. Nanti doktor di lapang lihat doktor Don Kuparoy. Kamot ki senior sudah. Te hang ni ru kamot kadai kasin ka baningkong ka ba u independent u yo banrung independent emali bunyo banrung kumu chairman yo kasi planning board. Today hello jeng kita gibanta ka ba nga ngaso ba kalong kay gajing Donbok ya ka constituency kalong kay gajing Donbok Shibun ya ka constituency ba nga don hapo kaniga syuki kumu chairman state planning board ya ka ba nga pasyang ban pendep ya ki benta ki ba nga ngala khlei magipajba ba kumbalong no menta pensitu ipi ba ka ka banga ong ya ka sinong light ko ngon ayum no ipi ngata sujom te meta po asnem tam tingna yo itu ka sanction ka bahe ka belong life crore banwara kata ka greater light ko water supply scheme no ka jing train sedang nom tausnem te kani kadi benta ka ba haba ki pajba ki jet ipi kamot ki kwa ba ki ka commitment ko moong mane ki paj ba uni ulaan man pendep ya ka kular ka bula khlei Tengah ngaso sarong kandet nga aingo iblay bo ajing start kaway kabangan ni thu ipi kalong mga bu hagajing duway men step shawan mi na ying but men mi shawan thia bo blay ajing start nga bitin lam nanti bangan la ban pendep i kamram ki babaha wala ngaso bangam don bo shu ri wanal den udon rengkat ban nga tu ban jong today nakata daw mi sa yo ikinigi program prepare po constituency ba Lambor hagajing kan ba ikatu kan ni rang ba kandet sngi menta si nang na po smith sibo na lat smith stay ki bo ni ki ong ba kinom ikmat jo ki bo ni klam dei kan pat ya ba just la bam kwa dwar play ki ong ba ki bon ki malay kim sim na tray area mdei tang pi hab ki ong bon just kalong salon sari baro ka iba pinaman ong try ngalale ya babahatam ngatray ki maunong rim ki ba hadin mga job biang mga kanot Potli syu ki foundation stone ki bangalalit banbu. But ki foundation stone jonga ngam julit banbu klem dadang kapisa. Namar bon sin hi i ba klem da kano ino. Ba bon sin hi i ba don teng ki maunong rim ki basa tang ki maunong rim nrai klem ka kam. Maunong rim usa hang tu da ka phau sanam. Ten rai hakalan tilet jonga ngaso ban ong tangkat ni. Ba maunong rim ubanga ngabu mo dei maunong rim uban trikam. Uban ki tengai i kata hi kamin ka bang skwa ban penso ni ka por ten rei ki hoi ka ji ya kren jong ki kala ban ki i ngam tip na kanu ka benta ten rei ki masis ki pajba ki ba don hi po ka constituency namar nang te pinakhen na po lat smith chesmith chamukon ro kamut unong yele yawan bobon phi kani ka dibi ka main road te la ban yami ki ji kren ngumta ba don batray ten rei nakaliang jonga ngam kwa ban puturai ngam kwa ban ong bangalale kita Andai ai bagi pajba nongsok senong kinong tabut jang Nongkrem constituency kin bisa je kata hadian kan nuksa kawai lese kani ka surak na do lat smith ter sa du sitai sportsman hoi katuk surak kadai belas neu la bon snam menta hoi kadai to bo phla poi ha kata ka phang nga chai nga ro ko ban batai no khandet phi kani di kawai ka banta ka ba la banjur ba men tadang sitayo ladon ka ji syong but deputy chief minister jangi ba paston tan song ya ka ba ngala kren da ka bakhia men sim hatu kata kata ba kidon ki contractor haba ki participate ya katanda komo kani ka 2019 ka ki alot ya ka jing try Hawaii uba Ronaldi uba na po kathan langkadam siya te uni uthap haka rate kaba lowest rate 10% below yaka tender value to labiang kadiga PMGSY namba ba sisin baklarong hapo PMGSY kamot naga state fund ngimla syu ban panungkam namar bagla ithu ba yakatu kum ka PMGSY Namar gani ka stroke kadi ka stretch kumba pra kilometer. Kamut ka touch na do na po Latsmith kaya lamba jong ka thangsning bat kum tatater. Kaya takhu hagi atali ki constituency. Kamut Nongkrem bat kamokon ro. Tilda pipet yakti ki area ka ba kani ka scheme karung lang. Kaju ka condition ka stroke. Te
ngang laong tangkoy ngong pinhap bantray namarong badang atray ngala yap kachik tray te ba pisu tu ba yap jing tray te beli phikut lu phimde kin banlu quote 10% below te kane ksrok ladi kawai ka ba ngala bol pa ka thong ba ngala ai da ka ultimatum ngala bu da ka kandon ka ba ba sobha ban pentray no yang ni srok mas rang uslap menta ba ya katangan sapay himanga ka ba kadai banlong bet ti kilay menjur na po department kiong ba mas rang ngin lebet no da ka lang hanu no kaduru reg bas not pat uni contractor la dep hit ya to ka mixture ban setup hangtay bakin pen role ka to ka srok ti kita gidi gibenta gi bang squat pan so yapi ka pentikna ba kan srok ka di ban debet hapo kikat to kan hapo ka system la de ban pen debet nadu bakin tasdang mataw sundam tang sularang ni slap ngong bagi di ban trainer balam khadu nya poise ka bedai bagani ka sarkar Meghalaya Democratic Alliance sarkar senrap lang pedang kis seng per kumjo mapi kum independent hakani ka sarkar ngila ban e bala se ka jingi per ni sarkar ki barem ki menteri ki bedan banta ki badan hakarta ka bala se kamre jangai than re kilong maria bot he tam kumta kat ba he kat baret malum mala le sing lam nang babon tam ki menteri ki padang dan ki samlarang ba kumno pisam hakani sarkar lai no tang ba preston bala khamrang ba bala kamen hoi pi kolong kumne ken hoi bon ki gidi balang shu shajiat shen menta dang asnam tam te kamdei ka basuk ya minister wa dang shu job kasem baningkong bat wa un poibe hapo kasuki complimentary te kilan ngapet ki yat ki puli ki pancing mut kumno bangin penya ya kam sotunat namar ba ki pancing mut sotunat ba ki penpau ba donjing nilai consult lang don ginu ki problems ki ba ki msutho nilai yarap lang te kata ka family jong ka MDA ka bang ya don bi ka consultation ngia share ngia rap lang iwi te ngai ba kadang mi gisi kila nang yosho ka jing sampang kadang ya gipo ang iba kila nang don ga experience te wa yangi ru ga jo kan ma po nga job arjala ibang yo long minister te kawanra si kasitom yang asipo arpor nama habban puli habban ya pan jingmot ni ki seniors te kumta kan aya gipo ka nang learn te kini ru ga di ga jo hinga so masem ba kindang ya kiyo kindang ya tristom banwan ra yaka development namata am tang yaka constitution ki nrai development yaka state hibro koi am ko jikli junga long komno pisngo ba phidan hakarta ba kamdal ge jingi fair pala ngilong komisi para ngia dan kada kumoi pat ngilong komisi para ya nadu ka level jong chief minister ngilong kawai ka team ngia penibet yiki benta ki bangi depenti lada syekh no ko maki po mensua banyak kan tan ru ngimnut nar bagi digi senior sudah kibalarong ba sudah banyak peniru mnut ngi bi di tan man peni ngimnut man peni syakan hit samai wong ka ni ka khna bang rin mon batay mamay yang menno major politics pi kom kita gi gai tin rai ka balong mentahi kamut ngi peni ba kabamdei yong kani kamlong kata king diga jing tenat hakalintiat jongi yang ni ka MDA government hak jelam jongu Conrad ki sangma Kebelah sibun ba Lambor ka program ya ka PORSP nam tang ni program jongi Markhmat ba Markhmat te perlok play sngo hi de lagi jing score bat play iru ka jing kran jing ba Lambor Malngiang ka jing ya lenti jong i nadu bidang khna hadu menta bin dan hak jeli jong san percai te hadu bande ya champion bat pipat bat sawai pa no Markhmat ni se champion hadian Kebelah